Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Shi bynta ka Silver Jubilee Celebration ka Lum Pyrdi Ïongpiah, UPS, ka la pynlong ïa ka jingkob kyrpang kynthup ka cultural program, essay writing, drawing, painting, quiz, short play competition. Ïa kane ka program la pynlong ha ka 27 tarik haduh ka 30 tarik u Nailar ha Ïing Wuli Lum Pyrdi Ïongpiah, ha ka jingdon lang u Kongsan Awhai Andrew Shullai, MDC GHADC, u Saran Paswet, MDC Jowai South, u Waheh Shnong Lum Pyrdi Ïongpiah, RLB May Suwer, Head Teacher Lum Pyrdi Ïongpiah, UPS, Nitu Shullai, nalor kiwei kiwei. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Ribeit O Pde, Chairman Organizing Committee, bad la nguh blei da ka Reli Rymbai, Assistant Teacher. Ka jingkren lyngkot shaphang ka jingïaid lynti jong ka skul la pynsngew da u C Tympang Laloo, Chairman SMC Lum Pyrdi Ïongpiah, bad ha kaba kut ka jingïalang u Bali Mo Shylla, Secretary Organizing Secretary, u la ai ki kyntien khublei. U Awhai Andrew Shullai ha ka jingkren u la ïaroh ïa ka dorbar shnong kaba la ïohi jngai bad sdang ïa kane ka skul kaba dei ka shlem ai jinghikai kaba la ïaid shakhmat katkum ka juk ka por kaba mynta. La pynshongshit shuh shuh ïa ka jingïalang da ka jingïakob shad tynrai kumjuh ka jingpyni riam tynrai kaba long shi bynta ka program ba khring ïa ki pyrkhat pyrdaiñ jong ki khynnah khnang ba kin nang ban kheiñkor bad ïeit ïa la ka riam ka beit la jong. Nga ai khublei ïa phi baroh phi kiba em mynta naduh ba sdang ïa kane ka skul na u snem 2000 haduh kane ngi kiba em mynta, naduh ki chairman jong ki SMC, member SMC, ki nonghikai, ki nonghikai warim kiba em hangne. Ho, na liang nga ka MDC ka kine ki por da em ki mynta kiba ïohi contribute kajik. Buh nonghikai ruh hangne, hynrei kane da change ka situation, ym ïohi dang man re kam tu. Te sngewthuh daw khia shuh shuh ka phi ha phi ki ka SMC ïoh run ïa kane ka skul ne shakhmat haduh ïa. Te ïoh luti ïa ngeit skhem mo da ka jingkren shitom, ngeit skhem mo da ka dedication em ïa kam ni ïa kane ka skul, noh ku shuh ko, noh heh shuh ko. Sngewthuh la da em i thaw da thied pia chyrmang. Ïa ka jingïa ka kitbok kitrwiang phi waroh leh. Khamtam ïa phi katni ïohsuk ïa katai ka theme ïong kane ka Silver Jubilee, Enlighten Education, Envision Success. Katni bun ïa katni ka bong bun i kylleng kylleng. I pyrshang ïa beh ki skur stu stu ki beh ki pai pyrshang i. Hynrei wa ïoh em kam tu katni. Kane jingem kam i stad i tip katni ka pyrthai, tong da man katni information da poi ha kti jong i. Hynrei nga ïoh em kam tu katni i, kam mon develop i, ini khon ki nat kini i khynnah i, kam man i ki good human being. Ha ki skur nga ïoh te em kam ha, ïoh em kam ha. Te em lyngba ïong phi ki nonghikai, lyngba ïong phi, ïa phi train i khynnah ha kini. Te daw em kam ïoh em skur. Neibhah kane ka juk kane pher kane ka juk mynshuwa. Ym man ka man dei ka por mynshuwa. Hynrei ïa ni em kam build ïa ki khynnah kiwa sngewsuk ka bong ma saron. Neini na skur da em kiwi da ïoh man engineer. Da em neini ka skur da bun kiwa man ki da ïoh kiwa man kiwa pure purti i man ki da heh i man ki. Hynrei ko nga ïoh nang kam te ong phi jingsneng jinghikai wa ïoh ïa ni skur. Ïoh man ki tu ki good human being ngam ong. Ïoh man ki bru responsibility ha ka imlang sahlang, ki man em jingkit khlieh na mynta ka mariang, em ki jingkit khlieh ha ka wan wan ito imlang. Kate to nga ïoh em kam ha kani ka juk kani. Te lei nga ngeit skhem ma ïoh jingkren shitom ïong ki nonghikai, ïoh jingkren shitom ïong ki SMC ruh ka wi leh ngeit skhem ma. Lyngba ïong ka skur neini ïong mih shuh shuh ki khynnah ki nang ba ki man ki bru ki ïa contribute to society. Hei wan wan mynta em ki leh small thing leh contribute ki man man ki man ïoh jingsneng ïa baka ka wan ngeit skhem ma mynta heh ki leh la ha wan wan ka field em ki leh em ka contribution wa bun ne mynta ki imlang ka sahlang. Kate to wa sngew em kam do. Ka skur ko da lai luti ko da dap 25 tylli ki snem. I lai luti 25 tylli ki snem. Nto iwa suk ïa ka chnong ka thaw ïong ka Lum Pyrdi Ïongpiah. Nto iwa suk ïa ki nonghikai. Nto iwa suk ïa ki khynnah skur. Hynrei kani to ka jingkren shitom ïong ki official member hi ïong ka chnong SMC naduh mynshuwa haduh ne ka sngi ka dep klong buruj. Kren shitom ïong ki wow pynlai beit pynlai ryntih ïa ka skur, wow kyntu kynrong ïa ka skur, wow pynmiat pynbha ïa ka skur haduh ne ka sngi da man iba da jop. 25 tylli ki snem da man skhet ne ka sngi kawa jop, kawa ïoh ïoh ïa ki bei ki pa ki khynnah skur ne hani kiwa kmen kiwa rkhai wa i jingkreh shitom ïong kani ka skur haduh ne ka sngi kawa kam mon wow kyntu kynrong ïa ki khon ïong ka shnong ka thaw. Na ki snem sha ki snem ngait o hei jingsdang ïong ka nam man mar sdang mar poi ka klas i. Ïew ong noh sdang ka dang ki klas 1 haduh klas 4. Ne ïew ong sdang ka haduh klas A khian haduh klas 4. Hynrei ter ter i jingkreh shitom kani da poi shaduh sha klas 8. Ini toh pynïoh toh i maya shnong, i maya ki nongkreh kam ïa ki khon ïong ka shnong. Wa kam mon wow pynku ne kam mon wow kyntu kynrong ïa ka shnong. Nga kwah ong ïa phi hani lada em ne lada ym em ki khon ïong ka shnong Loompyrdi Ïongpiah ki wym em u palai skur ïa ki khon ïong phi ha kani ka skur.